entah kani ski kerteng ke jong blay kupa blay kon blay mensum khoi balong mu tolong jini Jingrwai ini sur baro masih mereka kabu ban Pyllait ya kani ka khasi worship album jongka balang sukres Riatsamthiah bal khot kerteng ya ka Jingjop to kan let manong ka jingkerku bahkan ai Jingjop sisa ibu ya snow badi baya sngap ya ka bad kan ka persat sim hagi jile hagi thama bahkan ka persat sim pak ru ya kata ka jing sakri ba ka jing mane blay ba ka jing ej blay ba kham jan su shu i ba thrang mat ba singang blay ka worship ministry ka balang sukres Riatsamthiah ka release ya ka album menyel ai kerteng ya ka Jingjop bad kata kalau kayak ini Jingrwai ki berana ka album di bat kidan de kiwe Jingrwai ki ba nyele tho bat ki boleh ai bat kidan ba khalai tri Jingrwai ka album bat ko we point ni ta Jingrwai baro tlang bla tho ki nong yalam jong ji sakri jong jimani ba jiro ka balang bat Thup ni sini don om baro ndang don pasabanshan ndok nong rang we ni ta ba boleh punan kam ni ji sakri ka balang kumunong syarai bat ni don rui kong piba kermen kongwar iba long paruk ka we ni kinong yalam jok ji sakri jok jimani jiro bat mi te ka long hi ka persat sem jong blay bah ka jim jok ji sakri jok jimani ba jiro kadon ka jing Pyllait ka jong blay ya ki brio bikin mat ka Jingjop ko khrau ko blay ai kam da me ka janti jok jim sem joki ni ki jing tin jo ki babon ni ki thamai babon ni ki jele ki babon ki brio ki don ki jing ki jingling ai ki jing pisa kat ba ki ya nanti pada buat ublay ka jim jok jingo jimani ba jiro ki yo punya manilang ba punya kerkhula yutra kam da me ni ka jiro ai kalau long kata ka ji persat sem na ka ni ka jinglong ka ublay ulong boleh ba ai ka jing compare ka thama kala menjurkan ukanoro ka Jingjop ka wan ba nyublay la ningin o isanya mo di gini Jingrwai ni la Pyllait ya ka ki platform se repair ta kalong ka Spotify patro ka YouTube channel jo ka palang la Pyllait ki videos ki dan atli ki videos ki bangi la Pyllait ka YouTube channel jo ka Church of Jesus Christ Riatsamthiah